Confederation of Riboy People Corp hakasan tarik unailur arjar pulai kalakhang talano yaga karkhana pinmi rong kablatip kum kapetro chemical mercantile private limited hanarbong Riboy district nagajinglap bakani ka karkhana katre kam klemki kot kisla hadien ka jingjurep yaka kane ka jingjurep kalawan hadien baka confederation kala yo pedang jingujor na kinong song shnong bakani ka karkhana ka bedejung ba jon lapang kala trekam klemki kot kisla ki bakat kum ki kendon an ka confederation kala kendo bala supen trekam be an bat kum tala khang tala si sendon bat ai por yu trai ka te karkhana shibnai bun pin biang ki kot kisla balada umla ban pin biang ki kot kisla lamaham ba umdeshu ban pin trekam yaka Ngayo full information bajan long full information ngayo ini tak ada masanut benwan mentane di nanat bade bal prize mane tapi di nanat umdere hne mo umdere di nanat mucha udon chakalai me umdere kane among ganti de antala tin em ngin phang mangi to le le em nghĩ khăn cái này cái này sabi thì to le mangi wan mangi sabi cái này thì hình bạc cái yang perkislah kan ông nak antala dengan orang ini dapat bro ya tiang bajan ini ai kuar kan no dia pi bo pinla Ambo muli yang jepol. lapor hubung ni setiap nan bi ste yo te pala kan ngin hap ai kuar de no kan ni ke sai bala kon biang pi ko sa bala kon biang đây gần đi và đi bên khác hàng cái तो ना kan la biang so क्या बनाता है इसमें? यहाँ पे क्या बनाता है? एक केमिकल है सर। केमिकल कौन सा केमिकल? ये तो मालूम सर केमिकल तो हम लोग केमिकल मालूम है हम लोग को और कुछ तो मालूम नहीं है सर। यहाँ पे जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे पेट्रोल एक गाड़ी से निकाल रहा है यहाँ पे और उस जमीन पे जो पाइप है उसमें ये तेल का मशीन भी है। मतलब इसको क्या करते हैं इस तेल को? केमिकल है सर। केमिकल जी सर इतना ही हम लोग को मालूम है। उस केमिकल को क्या से बनाता है? अब वो कंपनी में जाता है वो लोग क्या बनाता है वो लोग नहीं क्या से बनाता है? अब यहाँ पे काम करता है ना, क्या से बनाता है उसको? यहाँ तो कंपनी से आता है फिर यहाँ से जाता है दूसरा कंपनी। कौन सा कंपनी? केमिकल कंपनी में जाता है। ni naga confederation of Riboy people hadirin bang yo ya complain na ki paiba nong snong jongane ka dong ka than ke jungi re abang ki complain ya kane karkhana ka ba teng ka chemical ka petrochemical mercantile private limited kane ka teng jone company hadirin bang yo ya complain yang bang paiba ngidon ha ke jingma marbale kene ka karkhana la suseng la ne snai ka daga bolong bian ka ba krem ki kot kisla ki babiang te ka ba penlengo yang ka long ba kumno ka district administration kumno usim raj kumno urang ba snong umyui ka kane ka karkhana ngia ta kane ka ba penlengo yang kum keseng ta din bagi pajba complain nga kum president jong keseng na Riboy district ngawan nangla syak sisa menta ngila pe ikot gisla kimdon e te menta hi ngila khang talai kane ka karkhana te ka shong sa ka district administration dane ha ka sarkar ba ngi kum kisang balang ngila sai madan ne kane ka karkhana ngila pen isya ki pajba ngila pen isya ka sarkar ngila pen isya ka district administration ngila pen isya ki police ba kane kalong illegal te lada kine ki badai pa ki bor jong ka an kim khang tengin sale bat da kawai ka kam ka bakum ka seng kan sa shimik sanjan bashmat namar balai ngai ba ka jingma ka bakrau yo bthei da bthei ka ne ka tangki ka jingma ka bakrau ya ka jingyap jong ki paiba mano ban sim ka jingkit kli ya ka jingyap jong ki paiba jong ka ne ka dong ka than ka jongi sim ta ki sim ta ki rang ba snong ki ba ya no si sim ta ki nang ta na district council ke layo na si hatol ke wan pen mo ya ka ne
ke district council kelawan pej ya kene ka karkhana baka ai training license ha kadai tangga kami sna pisa sudah kadai tangga kami penbiang napo henry kremon pej spot tang ba ai anu si usim ai anu si orang ba snong la ai training license kalong ga ai ka ba ngaperam juri ke district council ro ngaperam juri ke district administration ro balai ai lat ban play kane ka karkhana bian la da jaya yu pa mana ban simi ke jingit kle kikot kisla ka biang kamdan ngingi tip swa banginwan hang ne ngila da wat sai kikot kisla na ki company bah hadin manglayo ikot kisla ka biang ngasawan hang ne ndang lawan menta ngai shisha bakalong illegal tenganam sim than ya ka ban kran hang ne ka por ngasu maham ba kane ka company kamdai ban play shu nang ne smart la da ka play nginya da ka we senjam nang ne smart Kani kijing temu bai bagane ka company kam ban play show kani ka karkhana. kane ka company dalilai ru kamdai shu ban play ka kat ba kampala ban penbiang ikot kisla kat kumbala dan ka sarkar dan ka di industri kebun ki documents ki ba ki industri department ki haban penbiang sha bakin play kino karkhana ten re hang ne ngai mundan ye ta ka daulong ngitip ikot kisla ki ikot kisla badon kam ten re ka company ka tip khamba tengi kwa ba ki dai ban penbiang sha kini ikot kisla ki ban penbiang na dong sedong kisla ban pentrei pat ya kini ka karkhana Katno por PI ki. ngen ai pore ki tang sibnai namar bagi kot kisla bagin penbiang ho kide ki kot ki bukila ruban penbiang namar ndala biang ki kot kisla kinong trai kide bendon ki expert kide bendon ki engineer lengba ki kot kisla tementate la sublan la trai illegal trai gat bamon trai damit mensgi kam trai wan menta perwan ngi mensgi mendon batrai damit pat kayat ka kam syasat ngim kwa ba kan long menta ki kwa ba kot kisla kenjang kinong trai ki babiang kenjang dan ke expert kindan ke engineer ki trai ka kam kata kada ki jingkwa jungi kum goseng Hariboy district bagi company barjala habakiwan kini benwanda kalenti ke badai lengbaga sarkar lengbaga district council lengbaga dor bersnong umdai ban sule bian umdai tang hangne ka ja la lai teli ki karkhana ngila dap khang tala ka sarkar ka simkyayu ka district administration ka ai ka kam kala simkya ni haban budien ni kini ke bro Wei bolong try pat kani hadin ba P1 ban juret ani. Pi abang yuan jurep ukurteng jung try tu de khar kat bang jitip jonga tenre abawan hang ne yong ukurteng khasi dengan nong syukumno ngamnang syu bandong nom ma ta du khar udan cair ngam tip udan kerteng hang ne khasi dengan nya ayu bat khasi abakut ngapan ya surat badun na khasi lejong tang ba ngilale ke badun kamram gede jung sarkar bat district administration